Ka jingbishni ka long ka thymmei jong ka jingshun bad ka jingshet phai ïa lade ha kata ka umksang. Ka sdang na i tyllong iba rit, hynrei katba nang ïaid ki sngi ki por ka nang heh bad ka nang khraw ka nang khraw. Kumta lada ym lah ban pynlip ïa ka naduh kaba sdang, kan long kum ka ding kaba wiang ïa u langïap ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ka dohnud kaba sanyang raid hoh ka long kumba pdem ïa ka jingbishni bad ka puh de da ki khun seiñ ding. Kane ka la jia ha kawei na ki jingïathuhkhana u Birbal bad u Myntri Korbar Ri ka nongbah Delhi ha ki por hyndai mynshuwa. Namar ba une u Myntri u don ïa ka dohnud kaba bishni. Ka khana ka long kumne. U Myntri Korbar Ri ka nongbah Delhi hyndai u tip ïa kane baroh, hynrei u pdem ïa lade da kine ki pylleng bseiñ ha la ka dohnud man la ka sngi. Bad u dait nud borbor kumno ban ïoh ban pynïap noh ïa u para myntri jong u uba kyrteng u Birbal. Namar ba u sngewthuh ba um lah ban kot ka jabieng bad um nang ban sapa ban saliam ïa ki khun u hajar kum ma u. Kumta u siar ïa la ka wait arliang salti baroh 24 kynta pyrshah ïa u. Te ha kawei ka sngi ka la khie kynsan buk ka ding ha ka shadem jong u. Bad u la kum pyrta kynsan kynsan hapdeng ka dorbar kumne. Ko Syiem ko Padshah bad baroh kiba khraw, nga ïohsngew ba u Birbal u ong, u kren sarong ha shnong ha thaw bad u kop artat ba u lah ban kiew im im sha bneng. Hana u lah ruh ban leit sha ka ri ki snaiap bad ban ïakren ramia bad ki baroh. Kumba phi ïa tip hi, une u dei u riew amriang bad u myrsiang pynshad thma. Lada kane kaba u pynbna ka long kabym shisha, u dei ban ïoh ïa ka saja. Hynrei lada u ong ha khmat ka dorbar ba u lah, nga tyrwa ba ngin phah ïa u ban leit ïashem bad i Paiem ha bneng ban leit jngoh ïa i na ka bynta jong ngi. Namar ngi thrang dik dik ban tip na i hi kumno i sngew shaphang ka jingpynïaid hima jong ngi. Naduh ba im don shuh ha ka pyrthei, hato i hun ne em ïa ka jingpynïaid hima jong ngi? U Birbal u bym shym poi pyrkhat ei ei shaphang kata u la kyndit kumba ïuh tdong bseiñ thret. Hynrei kata ka jingkyndit jong u ka la neh tang shi khlik. Bad mar kumta u la ong kumne, wa i Myntri Rangbah, te im da pyrkhat satia ba la jan lut ki tyngka ksiar baroh na ïing kynshew ka hima, tang ha kine ki kam jong i, la katta ruh nga kyrpad ïa ka dorbar ban shah ïa nga ban leit ïashem ïa i Paiem bad ban leit ïathuh ïa i shaphang jong phi baroh. Nga lah ban kiew im sha bneng, tang ba phi dei ban siew lut ïa ka bai lut bai sep baroh kumba 1 lak tyngka. Bad ynda la dap 6 bnai naduh mynta ka sngi, ngan sa pynbna paidbah ba phin ïa wan peitkai ban kiew im sha bneng. Kane kawei nga kwah ba phin pynkyntang ïa utai u lum hajan ïing jong nga ha kine ki por baroh. Ker bha ïa u baroh sawdong, wat shah ïano ïano ruh ban leit kiew leit ei ei sha utai u lum. U Myntri Rangbah u la ai shiteng na lade ban shim shiteng na ka ïing kynshew ka hima ban ai ïa kane ka jingdawa u Birbal. U kwah tang ba un ïap noh khnang ba un ïoh synshar bad pynïaid mon ïa la ka jong ka hima ka it ka jong u. U Birbal u la ïakhawai ïa la ki lok ki jor bad u luk u lak baroh. Mynmiet u krang thliew na khrum ïing haduh kliar uta u lum. Ynda u la dep, u la kynton ding ïap bad ki sla kiba im baroh sawdong khnang ba un kiew im na ka tdem kum ki riewsni. U la pynbam tyngka ïa ki katto katne ki paid buhur khnang ba un bthah ïa ki ba kin ïeng hajan u Syiem bad u Myntri ha ki kyntoit kyntoit. Bad ba kin ong ba kin pyrta ruh kumne, khmih ka bokhalia jong u ka la her. Peit ka jaiñ tawah tyrpeng jong u bad kiwei kiwei pat de, bad kin ong ha kaba jam, hooid u dei shisha, peit u kaweh ïa ngi. U la bthah janai ruh ba kin peit ha ka tdem ding kaba thaw rukom rukom ki dur. Namar u Birbal u tip ïa ka jinglong u paidbhur ba u don ïa ka jingngeit bieit, uba khraw ïa ka pyrta ka shla u luk u lak ha ka jingshongshit lymmuh khlem da sngewthuh. Kumta ynda la dep kiei kiei baroh u Birbal u la ïeng ha kliar kata ka kynton jingthang. Bad ki briew ki la ker tawiar ïa uta u lum ban jngohkai kumno u kiew. U Myntri Rangbah u i sngewbha u i phuhmat shibun ha kata ka sngi. Bad u ïeng ha krung u Syiem. U Birbal u la ai hukum ba kin kynthah ding. Kumta u la riam da ki jaiñ ba lieh suda na khlieh ha kjat. Tang shu tdem puk u la pyrta napoh tdem, Khublei, khublei, khublei ïa u paidbah baroh. U la pyrta jam ha kaba sdang bad u nang ring arsut ïa ka jingsawa kat haduh ba la ïohsngew kumba wan na kliar jong ki lyoh hi. Ka ding ka la kyrhuh haduh ban jan sep ka sngi. Kita ki briew ki la ïa pyrta pynshait ha khmat ha khmat u myntri bad u syiem. U la kiew, u la kiew, peit ka sopti, peit u kaweh ka kti. Bad baroh ki la ïa pyrta bad ïa ong u dei, u dei. Ka jaiñ tawah jong u ka tei. U myntri ruh u la pynskhem lem ha khmat u syiem. U Birbor pat u ngam shapoh ka thliew bad u leit dih duma kynjai ha kamra shapoh ka khyndew. Ynda la dei ka por la lum biang ïa ka dorbar ha Delhi. Ki la ap katto katne ruh um man poi satia. Kumta u syiem bad u myntri ki la leit wad ïa u na ïing. U myntri u la sheptieng artat artat lynti. Ïoh u dang im shisha u Birbor, ki tied ïa ka jingkhang umpli. Khatduh ki la jynrat ïa ki shawkat. Ki ïohi une u shong dih duma iwbih sadhai. Bad um pynsngew ei ei ïa ka jingkren jong ki. U riam u kup bha bad u spong lyngngeh. Ka ïing jong u ka dap da ka jingiwbih ator. Ha ki kyrnit bad u buh ïa ki syntiew ksiar ba pyni kumba u wanrah na u nongmuna na bneng. Ynda u syiem u la ktah tiak na ka tyrpeng, u la leh kumba kyndit, hangta u syiem u la kylli kumne, I papa i long kumno, i ong kumno shaphang ka jingpynïaid hima jong nga. Hynrei um treh ban jubab, bad u la ong ba u dei ban ïathuh ha khmat ka dorbar. Kumta ki la ïaleit lang baroh. Hapdeng eh u shong u syiem bad u myntri korbar ri, u Birbor u ïathuh kumne. Ko syiem, ko myntri bad phi baroh u khun u hajar, i paiem i shait bad i la ai khublei ïa phi baroh. Nga la ïathuh ïa i ba ngi baroh ngi suk ha ka synshar ha kaba mynta namar ba i la ïoh u khun uba da kat u khun shisha. Hynrei i kynmaw o ïa i myntri rangbah jong ngi, ha sngap ki don khyndai kyrdan hangtei ha bneng. Nga la poi ha ka mala kaba nyngkong, hangta nga ïohi ïa ki syntiew ba itynnad bad ki surok ba kyllaiñ bad ki sim kiba her sngewtynnad lem bad ka jingrwai ba har rukom jong ki. Ki briew ki don bun byllien byllien. Nga la khawait ïa uwei na ki nongsumar kper bad nga la kylli ïa i paiem, hynrei u la leh lyngngoh bad u la ong, wa phi wad aïu ïa i hangne? I don ha ka mala kaba haneng. Nga la leit kiew ha kaba ar, hangta nga la ïohi ïa ka dewlynnong bad ki briew kiba la kieng lieng sngewtynnad ha ka duriaw kaba kum u simpling. Ki don ka rukom rukom kum ki maw hira bad ki moiñ manik bad ki lar moti ba phyrnai ba itynnad ha la ki rong ki rong. Hynrei u nongsumar u ong ba im don hangta ruh. Kumta nga la kiew ha kawei pat ka mala, khatduh nga la poi ha kaba haneng tam. Hangta nga la ïohi ïa u paid bhur uba kum u shyiap ka duriaw. I paiem i shong hapdeng bad la ki myntri baroh sawdong jong i. Hajan jong i artylli ki shuki kiba suda khlem don ba shong. Ki la ïathuh ïa nga ba kita ki artylli ki shuki ki long kawei na ka bynta u syiem bad kawei pat na ka bynta ine i myntri rangbah. La pynkhreh lypa ïa ka jaka shong ïa ki hangta. Hynrei kaba sngewsih ka long ba i paiem i la san bad la sar u ñiuhmoh haduh khyndew. Bad i paiem i kwah ruh ba ngin phah ïa ki napit lane ki nongkhap shñiuh sha i. Bad katno ka long kaba sngewdon burom ba i la bthah janai ïa nga ban phah da i myntri rangbah, namar ba i donkam ban kren tang bad i shaphang katto katne ki kam ka hima sima. Im don jingshaniah ruh ïano re ïano ïa kane ka kam. Dei ban leit tang ma i marwei. Te lada phi ïa burom ïa i baroh kum i paiem bad phi ïa mynjur ban leh ïa kane, lashai hi ka sngi to ïeng bad ngin ïa risa lai sien ha ka nam i myntri rangbah. Ka dorbar ka la khynwin hi jlang da ka jingrisa bad i myntri rangbah i la thang ïong ngaiñ ha kata ka shuki. U la sdang ban kyrpad ïa ka dorbar ban sngap ïa u, hynrei kim sngap satia. Kumta ka la wai ka dorbar bad ki ap sa tang ïa ka sngi kaba lashai. U Birbor u la khreh shimit shimit ïa ki tiar napit kiba da ka ksiar suda. Bad u la song ïa ki khop ha ki snieh kdop, la kynton dingïap bad la ring jubor ïa u myntri rangbah na ïing jong u. Bad la pyntyngkhap hapoh tohtit jong u ïa kata ka snieh kdop bad i jaiñ rumal. Ki pynïeng jubor ïa u hangta bad la wiang ding baroh sawdong kata ka jaka. U Birbal u la nang batai ïa u Syiem kumno u la kiew im sha bneng. Bad khlem artatien i Myntri Rangbah ruh in ym kwah wan phai shuh ynda i la ïoh mad ïa ka bneng. Khatduh u Myntri u la sdang ban pyrta napoh ka Tymperhuiñ Lambariong kumne. Wat ngeit ïa u Birbal u khun ka thok ka shukor. Hamar kata ka por u phah tem phah pud katkum ka kyrdan ka burom u Myntri Rangbah sawdong kata ka ding ha kito ki por. Kumta ynda la palat ka ïa ba ki la ïabuh ba un wan phai u Myntri, u Syiem u la kylli na u Birbal ïa ka daw balei um wan shuh katta ruh. Ma u ruh u la ong kumne, ko Syiem Kynrad, i Paiem i don shibun ki nongap jong i kiba i phuh i phieng kum ki syiem hi. Kine ki la san ki la sar ïa u Ñiuhmoh kum ma i hi. Khlem artatien i Paiem i la phah ïa i Myntri ba in khie lem ïa kita de. Te katba in da lah khie lut ïa kita, i Myntri i la dei ban khie biang ïa i Paiem. Bad kumta shi kumta ter shi ter. Bad kumta ki la dei ban bat syndon ïa i shatei. Koit ïa ngi hangne ngin sa wad shitom da kiwei pat sa leh aïu, tang ba i lah ban pynbiang ïa i Paiem shatei. Nguk nguk baroh ki kohnguh, u Syiem ruh u la kohnguh bad u la leit bak sha ïing. U Myntri Korbar Ri u la ïap kut ha kata ka Tymperhuiñ Lambariong kum u napit lem bad ka snieh kdap. Namar ka jingbishni ïa la u para myntri bad kane ka sah ka tyrut ha ïing syiem bad ka hiar ka raibi. Te paralok ba ïeit, na kane ka khana jong u Birbal ngin ïoh ïa ka jingsneng ba ka bishni bad ka pihuiñ kam ju kdang lano lano. Ka ïai ap lano kan wiang ïa u langïap ha kane ka pyrthei. Kumta kan poi pat ka por ba kan wiang kylla ïa ka malade.